Ringkat kibahi ngasem, kinongilam kaseng Hill State People's Democratic Party HSPDP, bat ke HYC, gelaraki kelingkuk sengiap berkendai, 9th that anniversary jong mait hoping stone lingdo unong seng ya ke HSPDP da ka balik bu sentiu bat da ka jingyalang ken mau buram hau mot sa ken mau bala penyeng da ka kur lingdo nong lat ha ka snong mau ke lay West Khasi Hills. Hakani kejingelang ladon lang gibahi ngasem jong umait hoping stone na kakur lingdo nong lan kasnong bat kinongilam kaseng HSPDP. Ha kejingkren hakini kejingelang usamla lumlang khars imli President HYC West Khasi Hills District loong. Ngimla klem de pertu yaki kambo lale ha kejing jong u. Ngin bot den bat persyang ban pertho bot yaki noksa bo ula lam lenti ban long ki nong yalam ki bakloi ban len yalade na ka benta ki jing mentoi jong ki pat ba. Usamla lumlang ulapin ken mauru ha kapor ba ka HYC ka lale buram yoma it hoping stone haying sa jong u ha ka snem arajar khatsan halaban. Uni urang ba ulaong. Endang aklan ngan yalam yaki samla ban pentip yaki pot ki sam jong kari khasi halang pi bar ha kiwe ki jaka. Kumta kaseng ke kularang ba ban bot nuksa bat ban num ailat da lele ke sorkar Assam ban keni ki jaka khasi halang pi area. Ladang ngido ik jaka jong kidok kisnam ki pardok parasnam halang pi area ngi kloy ban ai wat ya kasnam la penkut usamla lumlang. Presiden jangka parti RSPDP bakha Methodius dekhari beri MLA yang motion root constituency baria barok ki rurang ba ki wedar kat hak ni kapor bat ngitip syai ya kata bai mai shopping imjukhen parti imjukhen yanu imdu no siliang khmat de nak kata kadau nak liang jong iru ngim sngo bangi don lang bat phi hang ne ki jing ken mau i nam ta jong mai bat kabangi kemen kalong bakum kaseng ke HYC haka khan riu trik jong Julai arajar khatsan kabangi kenduk khadu i mai shopping kabangi le chaying kum katak jing burom ya i beila le bha nam ta kari bu gejai ben riu hajing le jong ngi haying jong i ila ong kawi kentin kabangim klet lanu gini kentin ong samla ap hadu balangan dari jam de sengkai bat ngan sawa yalam ya phi gidi khot jong HYC salang pi ban ngan batai uei uput jongi kum ka jai ban riu handai kani kam syam la ulong hadin ka jing khat ma jongi handai wat kata ru kini kentin kiai pasio hangi kum ki samla bat tangkawai kalong mai ngi bu Ahmad ka jong phi Ahmad momot hak ni kapor bat kum juru Ahmad jong ka jai ban riu ban nakaliang ka jongi kum ka HYC kum ki dikhot jong HYC ngidang yang rang ba hadu menta bala kan jauh ka senam ngi sotu syai hakini ki senam ki banwan bala dang iduk kendiat ya kalang pi kan de jing tim ka jai ban riu ka jongi kum ta nakaliang ka jongi ngin yang rang ba ban yale bat nginom ken randin kum ba philabu ya ka mutu ka jong phi yai ne bat le hok ngin but ya kata kenuksa ngi sotu biang mai kam dei watang kendiat ru ngimla ban but ya kenuksa ka jong phi andai ke ba philabu bet hang ne slap thai ngin persyang ban but ya kata lenti kum kun sama bat ngi dang ngit scam ru ba kajing yang pin bet put apa deng jong ka sarkar jela ka jongi bat kumju bat ka Asam kam dei ban pen kala nong syun ni ka jai ban jongi badan halang pi ngi kren saya kata langin jauh ka senam ru nginom sofer kata ki parti la se nak liang jong phi ka parti lang ki we rang pa phila ban seo kum nu ru ndai ngi seo tang ka we kidok Islam ka jongi kem dei ban ngat ha Asam berkajaka jong kidok Islam ka jongi kam ngat ha Asam dadakan ngat ha Asam kadai ka jingi senam ka baning kong ha ka jai ban ka jongi bar kita ki kentin ka bang ibu khmat ka jong phi mai nget ba phinang ker khu yangi kum ba phi la hikai ko triang hikai ru yangi bangin ke jaga jat ban ka jongi nget skam ba phi phinang ker syan yangi kum ba ka ying ka sam ka jong kong pada ba ka ying ka sam ka ju don rekat bat ngi do gini ki khendai senam ngim ju klet yai mai nadu ka sngi ka ba khlat mai hadu ban ra han nip bandar ni no tan hadu hang ni bat man ki senam ngim ju klet yai mai hoping namar ila long ka nuksa ka ba bha nam ta jongi ba rajat ban ka jongi yai itrai om tang ya gajak mundur itrai ka balang itrai ka hima kani kadai ka nuksa ka ba bhai kun sama jong ri jai mundur don pun ki iru rang ba don pun ki kun sama
Kibas ngau bahabang ladan nak political party habang ladan hasang bahlang ngam dei bandon bentasyu ka balang ngam dei bandon bentasyu ki kam snong kam thau re ka ni ka nuksa ka bang mai u ai ngi de ban so thu biang kum ki khun jong ka ji jai ma re jong ngi nge